Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Baroh kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Sharak ka Dongmusa kaba tbeh bad pynshai ka lynti Khristan, la kynthei khynnah ba tymmen, ka ïingmane bah ne ka Cathedral Mary Christian ka la pynshai pynshit da ka jingïaid carol kaba ka Block Malki ka pynkut da ka Dongmusa Carol ha phyllaw jong ka ïingmane ba mynta ha ka 23 tarik u Nohprah. Ïa katei ka carol la pynïaid da ka Block Malki ha ryngkat ki khynnah rit bad ki samla, ki la rah la rong da ka Dongmusa, ïa kaba ki la pynsngew da ki sur syiang bad sur bang shuh shuh. La pdiang sngewbha ïa ki khynnah ïaid carol da u Sohblei Julius Kurbah, Assistant Parish. Prosper well and prosper. Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Duwai ki ktien ngin ïa khublei Christmas. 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 Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Jong Blei to wan, ïa u pop mynta bad por jingïap. Amen. Ka burom, ka bha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba la long bad nyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu, ko Jisu ba ïeit, ai ba kane ka jingkyrkhu kan wan hiar halor kine ki khun samla kiba ïalam kine ki hep barit ha kane ka Christmas Carol jong ki, naduh 16 tarik Blasang haduh mynta. To ai ba ma ki kin ïoh shuh shuh ïa ka jingkyrkhu ka sap kaba U Blei u la ai ki, ba khamtam ka Christmas ba suk bad ba kmen ïa phi, ba khamtam ka snem thymmai 2026 un wanrah ka jingkyrkhu kyrdoh halor ki ïing ki sem, halor ka jingthmu ba jong phi. To kane ka jingkyrkhu jong U Jisu ryngkat bad ka kmie bneng kaba ïeit ïa phi, hep ki barit, kan wanrah kata ka jingkyrkhu, kan sop kan spah da ki ksang ki jingïeit kmie jong ka ïa phi baroh, bad khamtam ïa phi kiba btin lynti ïa kine kiba barit. Ai ba ka jingkyrkhu kan ïasah ryngkat bad phi baroh. Ngi pan ïa kine baroh da U Khrist Trai jong ngi. U Trai u don ryngkat bad phi. Bad da kane ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi baroh, ba kan ïasah ryngkat bad phi shi junom ha kane ka aïom Christmas bad u snem thymmai uba kmen ïa phi. Amen. To, samla, ngi wan ai ïa ki. To khublei shibun ïa kata ka jingwan jong phi, da ka jingsngewkmen U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ka Christmas ba suk bad ba kmen, ba ka jing baroh ki hep ki briew mynne hapoh Block Malki, phi la wan lashai ka jingkhriat, na ruh khriat ha ruh, ngam khlaiñ bha hi, na kata ka daw. Nga shu shong khop ha jan ka jingsa namar kata ïa kane ka phad, kata ïa kane ka jingpang shini ba ngi pat ka jingpang kiba don hapoh ka met jong nga. Te nga kmen haduh katta katta ba phi ïa wan pynkut ïa kane ka Christmas Carol kumba phi ju leh man la u snem hangne hapoh parish. Phi la wan shapoh ïing bishop? La wan. Oh, to, to. Hangne la dei ban don phra rangbah, te phra i ban tu bi dei shano, ki dei ka don program ni. Ki pyrda ruh ki dei ba pynkhreh ka dei ka krep mo ki la leh bha. Tu ki pyrda ba wan sah shi ban hapoh Orient. Te nga la kumjuh nga la kynmaw ïa phi baroh ha ki Mass bakhuid mynne mynstep, kumjuh ruh ïa phi baroh kiba heh kiba rit, haduh ki samla haduh ki khynnah, bad khamtam ha kane ka jingïaid ka Rojugri, kane ka block Malki, kane ka block kaba shongshit haduh katta katta. Te por mynshuwa nga dang lah ban, hynrei mynta ngam lah ban wan shuh, ngam lah ban ïaid shuh, ban leh por mynshuwa kam ailad shuh. Kane ka met ka phad ba ki doktor kim shah ba ngan leh jubor ha kane ka jingpang mo ba kata. Te duwai ha ka Mass bakhuid ïa phi baroh, la duwai u Rosary bakhuid ïa phi baroh ki khynnah kiba ïaid carols, naduh 16 tarik haduh mynta ka sngi kaba phi pynkut syndon ïa kane ka jingïaid carol. U Khyllung Jisu ruh kumjuh u kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei, khamtam kine ki hep ki barit kiba pyni shisha ïa kata ka jingkmen ban ïoh jingkyrkhu na u Khyllung Jisu, na ka Kmie Bneng kaba rit Mary, na u Joseph bakhuid bad na kiwei pat ki riewkhuid. Te phi la wan ïaid shitom shaduh shane ban pyni shisha ïa kata ka jingkwah ban don ha syndah jong kane ka Christmas kaba la shai ka sngi janmiet, ngi don kata ka jingpeit mei Christmas, ka Mass peit mei Christmas kaban pynkhreh ïa kata ka jingwan jong u Jisu hapoh ka dohnud jong phi, hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong phi, hapoh ka jingtrei shitom jong phi, khamtam kine ki samla kiba ïalam ïa kine ki hep ki barit da ka jingkmen, da ka jingrwai ba sngewtynnat bad kumjuh ruh da ka jingduwai jong phi. To U Blei Trai Kynrad un nang theh ka rai, un nang ïehnoh ïa phi ki hep ki barit, kumba ong, to shah ïa ki khynnah rit baroh kin wan sha ktien jong nga. Da ki ksam ti Blei ban kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei, naduh i mei i pa jong phi, naduh ki hynmen ki para, hapoh ka dohnud jong phi, ha ki ïing ki sem jong phi, ha kiba pang ba shitom, ha ki khun sur ki khun nangli, bad ha ki kara.